is moving here in front, moving here in front of me. But wanna make the deaf to hear a silencing my every fear, silencing my every fear. Unang pagkakita man lang, uyat man ka na, uyat man kiring ka na. Ubablikis ko planyos ngaw, uyot ki jing ting jangan, uyot ki jing ting baro. Trying it, amen. Going it, amen. Milong ubleki kamba. Trying it, amen. Going it, amen. Milong ubleki kamba. Utabale yaki kamba. Kuneya laki kti shinga. Ban san ubriba lamem. Utabajo yaka jinya. Jingem jangu katot hanga. Jingem jangu katot hanga. The one who does the impossible, who's reaching out to make me whole. You're reaching out to make me whole. The one who put death in its place. His life is flowing through my veins. His life is flowing through my veins. And I believe in you. And I believe in you. You're the God of miracles. And I believe in you, God. And I believe in you. You're the God of miracles. Oh, you made me a trying it, humming. Oh, you need humming. Milong ubleki kamba. Oh, trying it, humming. Oh, you need humming. Milong ubleki kamba. Oh, ingay. Oh, ng talenti. Oh, it's who you are, 'cause you are the God of miracles. Balong banuan, kabodyo mong balanian. Baby, penem ubaya, milong ubleki kamba. Ubleki kamba. Balong banuan, kabodyo balanian. Baby, penem
ya ro yu try ai ku play fi we play ba kerteng ka bran bor tam ka jong try jung yu Jesus Christ ning kong e la dap da ka donut ka sngongu e yo play ya ka jing don ka jong u ya ka jing pha ka jong u ya ka jing eat ka ba kraw ka jong u nga da sngongu palat e yo try shi shai ka jing pha ka jong u ka jing eat palat ka jong u ba sai sing la ban yo ka ni ka por ka ba koror pat bangin yo sngo biang sai sing ni ka ktien ka jong try ai ba ka jing em ka jing i we play nginom klat e ka jing pha ka jong try bat kham tam e ya ka bangin don ya ka donut ka ba eat shi shai yo try kat kum na ka ktien ka jong play la dangi pai no marcus le nong ka khat a de khat ka lai po ka ong min eat yo try ublay jong me da ka donut jong me baro ba da ka mensim jong me baro ba da ka jingmot jong me baro ba da ka bor jong me baro ka ni ken ka hukum ka bakong san shisha bangin eat yo try da ka donut ka jingi baro da ka mensim ka jingi baro ka de ka ba utry u kwa plat na ka jing im ka jingi ai ba ka jing eat ka jingi yo try kan pen khi shisha ka donut ka jingi bangin don sha ka donut ka bangin thwangi siliang shisha ya ka bangin shakri phai u ha ka jing im ka jingi sai sien pat nga pediang sngo phai fi we ki ba ju pet ya ka ni ka program bat kum ju ru berang sedang ban pet thamai ka ni ka program ha kerteng ka ba thiang tam ka jong try jung yu Jesus Christ nga ai ku play fi we ki ba ju ai ka por ka ba koro ka jong fi ha ba fi jiet ka ik kong san ya ka ba fin shash kor ka ktien ka jong play nga nget fi amat ya ki jing kur ku ki ba kraw fi amat ka jing pen khia fi amat ka jing palat ka jong utrai nga ai ku play kerpang e ya i pastor P.R.DIENGDOH i baju sami ka ktien ka jong turai na ka posh ka por ni da sngongo plat nam ta jong i shisha ka ngila long bless plat ling ba ka jong shakri ka jong i ka kerpat if we banginom klet ya ka bangin yai ka shan i ka jing dawai ka jong i bo blay sha on don kat bat i bo blay on pen sle on pen shat bor i bat kham tam e ya ka ba undang yai pen paw ki beri na ka ktien ka jong u nginom klet ka bangin ra e ka hieng ka sam ka jong i ru ha ka jing dawai ka jong i bo blay sha on don kat ka ni ka long hieng o blay on da on sumariki play on blessiki ha ka met ka bakot ka bakhia bat kham tam e ka bakin dang la e ka bakin shakri bha ya utrai ha ka jing em ka jongki ngadang nget chisha bo play on yo burom na kani ka hieng ka jong i pasta te hani kani ka por ngin poino ka benta ka bakong san ya ka bakin yo ben yo sngo no ka ktien ka jong utrai nga kerpat ifi we ba fin shang ba fin shashkor ayu utrai udon ban crunch ka jing em ka jong phi ling ba ka ktien ka jong utrai tenga it ni ka por baro hai pastor P.R.DIENGDOH Tonga ai ngu yu play na kabenta jong fi barok khait sa shisien mga yok alat ya kapangan wan biang shifi lang ba kani ga program kabangi ai man laga Sunday ling ba kani ga YouTube channel hapo jong kani ga program kabangi ai kerteng ka Grace Worship Center ngu yu play bangala ban kren shifi bat ngala ai mentala kumba arpo khandai tali kani ka pamenta ka singi nado sedang kani ka YouTube channel ang ngala keren na kani ka video ko jong aku ba arpu kandai tali bat menta ka singi kamot ngala dep keren arpu pratali bat menta ka singi kalong arpu kandai tali kani baro kadai ka jing ai ka jong try kani kadai ka jing kerkhu ka jong play ka bula ai hangi ka ktien ka jong bat nga kwa ngan ong ifi baro khat ka banga kren chifi kadai ka jingpen pau ba kadai ka jingpen shai kadai ka bau blay kuta ika dot note jonga bat ka banga yo ika bangan ai shipi ka balang ka jingker khu yanga kalang ka jingker khu shipi bat nga kwa ngan kerpat ifi biang sa sisien shuai ka bangan ya chikhmat ban kren ika nika ktien ka jong play nga kwa ba pin play jingmut ngap ha ai ka por ka jong figa ba kloit ban ngap ika ktien ka jong play namar hai ka Bible fin lap baki brio ki ba buram mi ktien ka jong utrai u bleiru un buram mi ki brio ki ba shashkor bat un ker khu yiki unono brio bam tre snap ki ktien ka jong blei ka Bible ka wat ka jing duai jong u ka jing ijli ha khmat jong utrai de na ka daw habang ka krening ni ka ktien ka jong blei ngada duai men ta ka sngi bo blei un kren ai shipi kanan ka ere ka ai ka ba kraw ka bo blei un le ka jing im jong fi namal kaniga bangan kren men ta ka sngi shipi ka dai ngala keren shibon ba ye ke jing hikai junga ke bladap leng ba ki video leng ba ki audio voice ki bangi ai shipi ki tu ki voice message but nganget ngala keren shibon ba ndrei menta sngi ka banga kwa ngan keren shipi ke dai nga kwa ngan yo I ba u jisu u banga nga yalap udang trei hado menta sngi
Ublay ubanga kren udang imadu mendagisngi. Ngakwangan kren bagaktian ke jong blay. Kani ka Bible ka banga kren jepi. Kamday tang ke story. Handray kani ka Bible ka day kaktian ke jong blay ka ba im. Kaba uanga ka shiti shiki Hebrew ka nang ka ba saw. Nakadakhat ka ba khanar bagaktian ke jong blay ka day. Kaba lapanya sriyam ka. Kaba im ka ba dunbar. Kaba khamnep manegano ka white lam. Arliang sati. Day na kita daw nga kwa nga ifi habang kran ni kaktin ka jong blay shafi menagisngi nga kwa mga noong kumne baka eiga mga kran nang ni ay kan day ka bakta iga dono jong fi ba lana pidon na haga jaka ka ba pims to balay ka jing im jong akalang kumne let's say pi kwa ban yo ibo blay unle ka kamba yaga jing im ka jong fi menagisngi ngan pelet jing mot yaga ta menagisngi but ka jing kran jonga nakabanta jong fi menagisngi ngan ay tang ini ke Jinglehrain Sha ya ka bagi ni Shillong ha ka wei lindong jong ni ktin ke jong blay nrai ngakwa ngan ai ke ni ke kerteng ka ban yarap ipi pinsngo to ke jingmot jong ni ke khubor ke kerteng bang don ban kran na ka benta jong pi menta ke sngi ke dai na ke Jinglehrain Sha ka Burom ke jong blay na ke Jinglehrain Sha ka Burom kata ke dai ke ktin ka bang akwa ngan kran hapdeng jong pi menta ke sngi Lana fidon menta hagani gapor shuai ka bangan kren. Lese fidon hagani gapor haga jaka ka ba fidon haga jaka ka ba e. Lese ka ching im jong fi pipoy haga jaka ka ba pim tip shu kum no ban le. Fidon haga yeng ka sam lese ka ba ka jingele ka wan haga ba pila jan poy shaga jaka ka ba pin le ran. Lese fidon haga jaka ka ba pila jan poy shaki eke bam day. Ngakwa nga nong ifi agini gapor kaniga bangan sakran menagisngi gaday kapanya rap yapi bapinyo iga kamba aga yeng sam bapinyo iga kamba aga jingem ko jongfi bapinyo iga kamba haga long yeng long sam ko jongfi barok away ling bagani ka jingkran nganget kan kerkhui ga jingem jongfi fi ngayo iba kani ka jingja ka bangan sakran japi kaday kabala janpoy shaga Jinglehrain Nakataka nga ay kertengi kani naka Jinglehrain Sha ka Burom balay namar kani ka mangan sa puli pi kaday kaba kani ka long yang kani ka yang ka samang ni kala dayman poy Sha ka Jinglehrain hendray kumno ka poy Sha ka Burom but kala la record ya kani hagani ka Bible nganget kani ka lang ka jingmen toy ka bakraw ya fi bala da piru pipay haka bakum kani ka jaka ngakwa bapin tip yagini ki nongrem na kaktian ka jong blay lingba na gini ka jingja bapin light na ka Jinglehrain bapin poy Sha ka Burom haga jingem ka jong pi kataka day ngini puli yaga kamba kaba ningkong tama ka Bible ka bau jisu le but kataka day ka jing ka kamba haga yeng shongkurem hakana Galilea kabala tho yagini naga gospel ka jong Yohanes naga lendang ka baar ngini puli na do khat ka ningkong hado khat ka khat way ngan puli shua bat ngan sapni fi kumno gani ka kamba ka ja kumno gani ka yeng ka bala janpoy ka Jinglehrain bagalat na ka Jinglehrain kayo penban ya ka Burom ngini puli na do khat ka ningkong jong ka gospel ka jong Yohanes ka nang ka baar ngap ngan puli hakabalay ka sngi kala dan ka jing kaway shongkurim hakana Galilea Kakmiu Jisu kala dan hangta la khatru yo Jisu bari ki sunran jong ude shagata ka jing khawai shongkurim te haba kala lut kawan kakmiu Jisu kala ong u kim dan wansho u Jisu ong ka ngadan kam ayubat pa ko kabriyo kapor jonga kampat poy kakmiu jong u kala ong agi shakri ya ka eke ru ka baun ong pi pin leken Tela don hangtan reu ki kraum ki beri ki mau ki bala buk nang ya ka niam jong ka jingpen khot jong ki jiu ki bangiam way kat ar ne laiman Jisu la anga ki to pendap ya ki krada ka te ki la pendap shonye ki ana kum tau la anga ki to tong menta to ra ru hau nong sin shar ka jing khawai te ki la walam te andau tau nong sin shar ka jing khawai ulamat ikata ka bala penlong wan bat tip nang no kala long ndre kita ki shakri ki bala tong ikata ka kila tip utau nong sin shar ka jing khawai ula khat yo nong let kurem ula ang hau ubrio baro ujubo akhmat ya ka wan ka babha ningkong
bat ndakile di bahasa ga ba khamsniu mepat mela tingkai ga wan ga bah do menta ya kani ga beningkong ni kamba jong u jisu ulale akana galilaya bat ula penpawe la ga buram te ki senran kila ngai hau kajudan ga por haga jingem jingi bawat la nang ingat kat no yo blay henrei nda habangim yo I ga jubab nda habangim yo I ga kamba teng ga jingi ka poi ga jing artatien bat ngi no mensim ki kamba ki juyarap ya kaban pengat ya Gabriel syabang ke jinglong jingem kaba ngamar benang kayarap ya Gabriel bakin ngau tho bau Jesus Christ udang baru dai shisau kun jong play ngatwai men tagi sngi daga ni ke jingkren jonga le ngap bahai ke ni bangan ong ifi lingba ke ni ke jingkren jonga men tagi sngi ngakwa bangan pen I shapi bau play udang ngakwa bangan dayo ngauru na pigi bayo ngau mendag sngi bakayeng jong pigi yo mat ika kamba ngandayo ngauru ba piyo mat ika jingpen kya ne piyo mat ika nuka ba aga jingem lingba na gani ka nongrim ka bau jisu le hakana galilaya hakani ka jing kawai shongkurem hakabau jisu upen kalawan ika kataga dega bang ngakwa ngan ongi fi hakani ka por fi ngini pet ye gani nongrem kumno bau jisu le ni ke kamba but kumno gani ke ja kani gani ke wain na ke jingja ki banganut banong shibun ba ki priyo ka pertai ke la yos ngau shibun ba ki kristan ke la puli shibun ba ki nongelap ke la kren hendrai ngakwa mentagi ski bangan ong fi ngan ai kirtang ni ke jingkren na ke Jinglehrain Sha Burom namar ngakwa bangan peni ki don ki nongrem hangne ki balada ngingi bot ye gini ki nongrem ki ba jisu ule nganut banong kan penlong yangi bangini I ya ke jubab ha ke jingem ke jangi ngas ngo komen palat ekne ng kren namar balay nga GUI balada nga pentray kam ekne balada nga skelto ekne nga GUI bakane ga ja bat kane gan ja ya firu mentagisngi compare la kalong kumno compare la pila up la slam bo play and palat pina ga Jinglehrain let's say pila up la slam bo play on palat pina ga jingpang na ga jingkro let's say na kanu ga jing ka ba P.R.DIENGDOH ga jingem compare ka ba nga kwa mentagisngi ga dai la do play ule kamba ha gane ga yeng ule kamba ega yeng jong firu tangkawai pihap man skauto yagi nongrem ki bau hikai nagni kitin ke jong play ngan hikai fi nado besdang suai ke bangini ya chikman ngakwangan penilo pai fi hang ne ka jing khawai shongkurem hakarukom jong ki jiu kaya per baklabak nakarukom jongi menta hot nganom penshai fi gane namalangan kren gane kan long fi ke jingtip nrei kan simpalat e pon nganom la pendep e points ki bedon kam nakata daw ngan suong tangkawai kitien bar kita dei bahaba ki jiu ki penlong ya ke jing ya tho shongkurem kimle ko male mangi shane bangi tho shongkurem tang shisngi bat ngi kot no anreken mau ki jiu ki tho shongkurem don na pren ki nong tho ki ba ong adu nyosngi don ki ba ong adu laisngi don ki ba ong kumta terta tang ba kam dei tang shisngi nakata daw de pipuli ni ki jingjang ni ko ong hakabalai kesngi fi balai ko ong hakabalai kesngi kamot kani ki jingi tho shongkurem kani ki jing khawai kala dep ya la laisngi but hagane ge yeng ito shongkurem ka keme jong jisuru gadan ki senran jong jisuru gadan but ka wai ka ktien ka bang snotenat hang ne ka bible kong ha ka lendong ka baar jong ka khot ka baar kong la khot ru yo jisu shagata ka jing khawai kataka de ka point ka ba lingkong tam ka bang akwangan kranefi la da fi dai ban yo I ya ka kamba aga yeng jong fi la da pila poi ha ka jaka ka ba pila jan do lot ki ai baro bat usatan ulamot ya kaban penle ranya fi ki priu ki la yo I ba pila jan poi shakata ka jing ja Burom ngakwa nganong fi nangi ni ka point ka bening kong kata ka dai khot yo jisu haka yeng jong fi khot yo jisu haka bakum ka no ka jing ja haka jing ka jong fi ngas ngau tenat palat ikani ke tien ke bening kong tang ngi khot yo jisu de tang ke jing tang ngi khot yo jisu tang bangi don kam
ngim ju khat yo jisu aga jaka jong jing kemen ngim ju khat yo jisu aga jaka ka bangi ngi le sngo ba ai ngo you play ba kani ga yeng ha ka yeng ye tho shong kurim ki klem klet ban khat yo jisu Tuai mita ke sngi ba ka yeng jong pi wali khat ye ki ba ye ma sem ling kong wali jet ye ki brio ki ba don buram ki politician ne ki brio ki nugi brio ki ba pauna ma ni ki protei la da pi khat ye ki ta wali klat ba pin invite yo jisu ha ka yeng jong pi na tuai mita ke sngi ba jisu un long ma u chief guest jong ka yeng jong pi mat la ka por Namala na pikhat yu fin yu im day tang ba pishu khat don buram yu handai la na pikhat na pipaya ga jaka ka ba pipaya ga jing na pipaya ga jaka ka ba pimtip sho kon no ban le ki wei ki brio ki ba don buram la na pikhat ga jing khawai ngan ongi pi ha ga ni ga por ka kin Shillong don buram ki la ban wan ra ka present ka baram la ni kin chuan ra ye ka ka buram brio handai la pikhat yu jisu unu wan ra ki ta ki ai handai nda ha pipaya ga jaka ka Pidai ban le ran hangta unlong ka jubab ye jing em ga jopi na ka ta daw ngan pen bor fi ni ga baning kong what you klet ban khat yo jisu haki area baro jong ka jing em jong pi kham tam ha ka yeng ka sem ka jong fi what you klet ban khat yo jisu man la gisngi ka ta ga de ga bang kwang anoi pi what khat teng khat man la gisngi u jisu unwan ha ka yeng jong pi la da pi khat man la ka por I can involvement ka jong Jesus Christ la ne ka ta ka jing don benta ka jong Jesus ka yeng jong pi kan dai malaga por ngayo i ka ne ka don kam tam na sngot nat ba ka Bible kong kila khat yo Jesus ba na ba ki khat yo Jesus wat la ha ka ni ka por le si ki brio ka pa na pe yo wat la ha ka ni ka por shibon ki brio ka pa sngot ho wat ki sanran ru ki shibot kem na sngot ho than u de ai but ngani thu pi nga sngongu you play ba hangne ha ka Bible ka thu shai ka Baka Bible kong kawan kala janlot hakane ke jingi tho chongkurem wale klat ya kata kawan kala janlot ngala julat ag jing yatho lakat tu kan nisien hot ngam kwa nang ne bagan pele ran renga shukwa mani tho ifi haga jing yatho kabla khat shibun gibriu kabang ila late bat ngila shong ila ra la ka present henrei hadian bang ila yang lan ya kaban ya bamja bat nda haba ka tu yang ka klembiang ka estimate bat PUE haba ka duna ka bam haba ka duna ka jingta haba ka duna ka ja kadai ka jingle ran kadai ka jingklumar ka yang bro ka wai but day na kita kadaw haki jiu ka wan kadai ka berdan kam tam haki jing khawai jungki but haki ni jing khawai shongkurim lada duna ka wan kapamat kani ka jing thot shongkurim kandai ka bale ran shirta kan mau ka jing thot shongkurim kadai ka ba phim dai ban le klumar namar ki brio kim ju yo tho arsen ki tho tang shi sen but lada ka jaga jingle ran kinom la show ye ka ban tap e ka jingle ran nama phim la in tho ar laisen but nga kwa ga no fi ga ni por namar ba ka jingle tho shong kurem ka tang shi sen lada ka la lut wan ngani thu pikan nan ka jingle ran ki bring ni thu khana sheneng sherom ye ka jing duna jong ni ka wan but kan de ka jing sa jing kan mau ka ba jaburam ni ka yeng andre ai ngo you play ba jisu udan hagni ka yeng tho shong kurem nga kwa pin snap ha menta ka singan kren ba Pinyo mat ika kamba ngan kren ba pinyo ika juba ba ka jing em ka jongfi ka ba ningkong e kadai wat num klet ban khat yo jisu sha ka jing ka jongfi kata ka de mga kwang anum kren e tangi ka jing tho shong kurem ndrai haki aka baro wat klet ban khat yo jisu ai unlong ma u ka benta pedang jong ka jing em ka jongfi pila klet ban khat yo jisu pen poi be ka jing le ran Dwai mita gisngi ba ublay un kta efi pikwa bu blay un pen kia efi pikwa bu blay un pelat iki khon jong fin ka diga bam pikwa ba ka yeng jong fi kan long away pikwa ba ka yeng jong fi kan poi shika eke ka ba kraw ba kin yeng kin shakri utrai nga kwa nga nong efi wali khat eka niam wali khat eka buram brio wali khat eka yaka eke ba na ka pertai nga kwa pin khat yo Jesus Christ kata ka dega ba ningkong e ka ba nga kwa ngan kren agi ni ka jingkran wala ka long simple han nga kwa pin tamai ngap ha na magidan ki point ki bedon kam hang ni ka Bible kong kum ne ngap ngan puli nakani ki tien ko jong try kong hagat khat ka balai kong tia haba ka lut ka wan ka kme jong jisu ka la ang ha u
Kim Don Wan Shu. Walik klat yang kata ketien kaang Kim Don Wan Shu. Kamut shani shadian yang ka kemejo Jisu imat kaya day bahaya hang ni. Ka tip bam don wan shu shatai shakmat kadan ke jingi khawai ke jingi shat ke jingi kemen utrai jung ke jing khawai dan ang tai ki nong it hok isong shatai handai shini shadian kadan ke problem but ke keme jung Jisu imat kadan jingi dai ke ni ke yang ka tip bam don wan shu but ha bam don wan shu ngas ngau tenat ya ke Mary ke keme jung Jisu ha ke do ngakwang anong ipikala punyo Jisu daw men sem khot ka khlem punyo uno Joseph ka punyo u daw men sem khot but ka snau tho baka yo yu de kamba but man la ka por ka tip bo Jisu dai dai khon jongka hagarukom jong do hendrai kala shupuni u but dai blai na ka daw tang ka Mary ka snau tho yo Jisu ka ni ka por fitem na mga nito ifi la na don na yeng jong fi Gabriel ki bala snau tho yo Jisu dai tang ma pi ki balong ka lenti ya ka ba penyo i ka kamba aga yeng sam ka Mary dai tang ma ka ba snau tho yo Jisu la na don na yeng jong fi ki ba snau tho u Jisu dai ai bala na ki nang ban let show Jisu ban tho i ka jinga penyo i Jisu un le ba ka kamba aga yeng ha ba don Gabriel ki ba nang man let show nga ai ngo yo play ngam don pon ngan kren jrong hendai pi pulin nang ni ka keme jong Jisu tang maka ka batip ndalut wan fi la da pilet show Jisu la da pempat ngai bola ba le ke kamba ngani tu ipi long ko le tu kai namar u Jisu deu ba shat wan u Jisu deu ba dia wan deu ba khai wan bu shna wan u Jisu deu kum ta hendai ka Mary ha ba kam don wan show ka le show Jisu ka daw ka tip ba u Jisu udon ka lenti nga khwa nganong fi mena gisngi dai tang ki brio ki besngal tho yo blai ki besngal tho ba blai ula ban le ye ha ka por ka ba kim tip show kum no ban le ai men ta gisngi la da fi dai ki brio ki bala shakri yo blai la da fi dai ki brio ki bala piang yo Jisu ki bala mat yo try ka jingem nga khwa nganong fi ndaka yeng jong pi ka la jat pai shi ka Jinglehrain ndaka yeng jong pi ka la jat pai shi ka jingpang shi ka jingkro what marian kong shi ki hospital what marian kong shi ki doctor what lightning kong shi ki start jong ni ka pertai shi ki nongkrem let show Jesus Christ kata ka ni ka bang khwa nganong fi let show try na ma dai tang u Jisu u balong ka lenti ngi ha ka jaka ka bam dan lenti ai ngo you play ba baro ang nim dan matip u ayu Jesus Christ tang ka Mary marway ka tip but haba ka tip ka let show Jisu ngan pen e fi ka ne ka dan kam ba nda ka let show Jisu ko ong ni kitien ko ong kim dan wan show singap ba ka jubab jong Jisu uang kum na uang ha ka ngadon kam ayu bat pa ko Gabriel kendiat ngan keren ni kata kani ka kitien ka ba Jisu keren hang ni ka dai kabadan kamadu kata bau Jisu khat ya ka Mary umong ka keme umong ka blay hendrai uang ya ka Mary ko ka brio nga kreni fi baro hagini ka por ken mau ngimdai ban mani ya ka Mary ngimdai setia ban shimika ba ka ka keme blay nga khwang anong fi man ka sngi u Jisu hi uang ya ka ko ka brio ka bamot ka dai tang ka brio ka bo blay la shams ngo ba ya ka ba kan long maka ka keme ka bala ban pun u Jisu ka bor man sim khol but hang ne u Jisu shwa bo le ini ka kamba ka baningkong ukwa ban peni ba ka Mary ka dai tang ka brio khnang bagi brio ki num bakla nga ma ping num shim ba dai ka Mary ka bala kamba na mala ngi shim kumta ka Mary ngani tu pi ngin mani kan reu Jisu tip shai ba khlembo ka bible ban mani ni no tang you play ba em na ka ta da uong hagini ka por ya ka Mary uang ko ka brio ngadon kam ayu bat pa ka bang khwa pin sngap ha uang ko ka ktien ka por jonga kampat poi kapor jonga kampat day nga khwa men lagi skiba finum krike ngap ha walit plip e to TV jong fi walit plip e to mobile jong fi la da pisngap la da pikwa penyo igene ge don kampalat kanege ge nongrem ka biang palat fi ha ka Mary ha ki to ki nong trei ha ki to ko yeng
kawan kala lut kala day kapor ba ula day ban lek loy ke kamba namar kapor kamdan syo la lut artat kawan Sitai syakmat kan sejaga Jinglehrain ngala benong kala day kapor kabalong kabakhat du kabakin sapoi syaka Jinglehrain bat kamari kalejong kaklemong kidang don wan setang kendian kamong ta kaong bet kim don wan show bat hakarukom jong amari kamot try Jesu mela day ban leno ke kamba hagini kapor naman ngidon kami ke kamba mentakum ni aingo you play bau Jesu ang ke Mary ngadon kama you bat paku ke brio ngakwapin singap hawang kapor jonga kampat poi hang ni ngakwangan krenefi yakani ke nongrim ke bakraw palat ay ke Bible kanungan na playing jong fi yakan do jing ke jing fi Jowai show play bat piu ikala ikumba ya pi mlang show ya pi la dai ban jubab ke yeng jing ikala jenjar palat ke jing pang kala jur palat ke jing dap ram dap sha kala jur palat ke jing ayeng sem kala jur palat try mela dai ban le noi ke kamba bat nda pi tho show play kapor jong play kadan laka jong namar ke jingmut jong play ke jingmut jong ikam day nakata ka daw nga kwang anong fi kapor jong play kadan laka jong hangtang isam problem ba mangaban mapingi kwa ba play unle no iki katkum kapor jong i syang anong fi u play udan laka jong ka timing yaki kamba ag jing em ko jong fi bat bahai kata haga shong kha shong man what up you por jong fi what let kirki what ki jingmut happy kum malakut hendrai how play gadang sedang happy kum mamlang show how play gadang long nang kata daw la na day pi pinyo i ka kamba nang bahai ni ka point ka mga ip kata day up you ka por ka jong play up you ka por ka jong play u play don ka por Jisu unum shule kamba baong mafi unum shule kamba baong ke Mary wat lada hagani ke yeng jing kawai ikum bakala jan poya tat ke Jinglehrain kapor kala day ba un lenoi ke kamba andre wong kapor jonga kampat poi ngas ngautanat palat igani ke ktien ngadwai min ke skibo play un penla e fi pin up ka Mary ke lekum no nda wong kapor kampat poi kamong yu Jisu ong kamong kumne kumbale mangi memyo i la lut wan ale let pet chatai mdan wan shu pe yang tai la lut pe ke tai ke khirum na ka kamle ta kanong na play jing dwa yo play clear yo play malagisngi you play malagisngi linyar show play malagisngi balay pimle kumale ka Mary manong try kim don wan chu ang kapor kampat biang kampat day nakatagada ko Mary kapet no kala deb ito la biang namar kapor jong u kan dapoi ulebe ke kamba la da fila ban shania kum tayo play unle kloy ke kamba Lada pilit penwet penban malah kapor dah kapapi yam si yam kenyum si kenyum keren ketai bon ketien ngani ketai ngani tu ipi kanum poi kapor ke jong play aingu you play bo jisang kapor jong akampat poi ka Mary ru ke sngau tu ka lekom no ka khlem ong yesu you kala dep itu fitu ka lekom no ka shulet tang sekitu kinong trai ngasng tanat palat kalet chiginong trai ngan chipule nang ni ka keme jong u kala ong halagi shakri ya ka ru kat ka ba un ong api pin leken abanda yo kibriu ki shakri blai kum kini ngan ong ifim ndan ka ba yo blai un le kamba abanda don kibriu ki balong kum kini ki nong trai ki ba ka Mary ka yo nganut ban ong ka kamba kan jabet namar ka Mary kalet ai Bible study yegi nong trai ka ong pensione ngala deb itu yu u ang kapor kampat poi tang bak akwa ngan ong ifi lada uan ong ai ifi wat num keli wat let batai start wat let artatien wat let pentam penduna ka ega ba ong sulebet aingo you play bagini ki priu imat ki tiang ki Mary ki kongo ki jingong jong Mary kini ki shakri yang ne ki ba khem thok teng kini ki de ki nong trai ki ba kongo u play hadu mentang sngi shimyo banle ki kamba aga yeng jungi u khlemyo banle ki kamba aga ri ki jungi namar ngi mentang ila start palat
ke kli jongi kala he palat ke jingtep jongi kala bon palat bat nang tadeng ngila batai palat ngila sngaut ho palat banyo blay runga ikum makum ta teng teng ikum mangila khamtip mangi banyo blay nakata daw mentau blay umla ban le ki kamba naman ngim dan shu kum kini ki brio ki betray hagani ke yeng hakaba ka mari ka ai hukum ki ong kat kabau jisu ong shulebe la fi kwa banyo ke kamba na blay Ublay unom le ay aga jingem jong fi la da fi pile la ga jong blay wong da kumwe pile da kumwe finomio iga kamba ngala jiu i bi bri ba pen ken shibon yiki nongrem na gtien ga jong blay ki kwa pa iga kamba na ublay u don la ga jong nongrem but ka mari ga tip bahai ga ka mari ga la nang ni ga ne bo angel wana ka wong minsi ma khoi ngan le kum lo ha ga nur kam ngan pon ni u jisu u angel wong ublay un shongka alor jong pa but minsi ma khoi jong blay un shong dap alor jong pa but itai ba papun kan long in long no minsi ma khoi but ka mari ka ong ai kan long hanga kan ba kum ga ktien ga jame kala nang ni ga ta nong rim but nama ga ta daw kala dep tip ye ga ni ga jing shisha kale Shiki nong tray ka ong ingi shakri ki bedana tu yeng wat num pet shino pila yo I mdan wan sho lakot mdan lat sho mla le chna wan de kawai mla sho banya penmi so wan nang noru kala poi ka por ka be enging in sale ran hendai ngala deb yo tho yo jisu but lada wan ong ai shukongo be namar satang ata kadai ka ban plat ingin ga Jinglehrain ai ngo yo play bagini ki nong tray ki yo priang yakni kektien na ga Mary ngadwai meta ki singi ngaro ngan yang nang ne kum ga Mary ngan ong I feel da fidal menta ka jaka ka be la fidal menta ka jaka ka ba pila poya ka jaka ka ba piong ngam tip shungan le kum no duai ru ngala duai shajingen ngala pa duai haita ngala le kum ta ngila le kum ta hendrai ukhlem jubab ngakwa ngan ong I feel mena ki singi shangan ong kum ong ka Mary ka ega bo blay wong I feel ban le bet kat ba u blay dang ong ndak la dai ka por ge jo fitep ka ega ba ka Mary ka le ka khlem tlia shu yo jisu kali ong I nong tray but kini ki nong tray kidai ki ba kongo sneng but aingo you play ba kini ki nong tray ki kongo ndakala dai ka por ba jisu un le ka kamba ngakwa pins nga ba u jisu num le kamba ban le magic kan mau ka miracle but ka magic ka pair u jisu dai ba le jadu u jisu dai ba le kamba nakata ka daw wale mut ba play un le magic ifi hakashimet ba pinchu perkhat ba pinchu ongi ubun le magic ublay day ubadan la ka nongrem namaru blay day ba penpau la ka jong ka jinglong blay on penpau la ka jong ka Burom ma ka jaka ka bam dan la chu ndai ublay kwa epi ba pinsngo tho yigi nongrem ngan peni finang ne ka tien ka jong blay ka ongkum no ndagala day ka por ba jisu un le ka kamba uwan hakini ki nong tray ngasngo tanat ba ongkum ne Tien ke jong play ka ong akal nang ka ba ar ka khat ka ba henriu tila don hang tan henriu ki kraum ki bada ki mau bala bu khnang ye ka niam jong ka jingpen khot jong ki jiu ki ba ngiam uwei kat ar ne laiman u jisu la ong ki to pendap ye kita ki kra da ka ti ki la pendap shon ye ki balai ga sange ngakwa pinda perkhat ba balai try mem shule kamba bet badan kamuan dan kamuan shataim dan kamum handa jisu na umut balai ke kamba uang ini ki shakri pite bulem no upet shaki kra ki badan abar hendriu tu ligi ni ki kra fitem ngan penshai kendiat ligi ni bahabau jisu le ini ke kamba ka baningkong kadan ke jingmut ka bakin jaman sim shibun ba ngi shem problem ba ngim sngo tho igene finomio I kamba nganong bet da ka tien ka bashai clear nang ni finomio kamba la fiat light nang ni ngayo I mintangan na kren kham igene na mga kwa ba finio I ka kamba nganganum le kamba le de jisu ben le kamba I ka jing ka jofi ba about jisu le kamba ukwa igene ga nongrim Singap ngan pen ifi fitebu jisu le kamno uyo I gitu ki kra reu tuli but wong ini ki shakri
wang pendap kita gi kraum rutli pendap dak hadu ban shlai hadu ban shlai nganda pensyai fi gi gi kraum kendiat bon ba ngayo sngow gi kran ni gi kra hagata ka rukom ka basngow ku magi badon buram em wali klet gini gi kra haga rukom jung gi jiu kadai ka bagi bo ban sat gejat gini gi kram dai gi babu shakhmat yeng gi babu shadian yeng bagi priu gi bawandrung hang ni gi haban sat gejat ka bamur gini gi kra gi mdai gi badon buram gini gi kra gi dai gi bamler gi dai gi bajja buram gi ba mdan ba peji gi dai bagi sat gejat nama gi jiu sat gejat ban rong ka yeng jing khawai ngakwaga nong ifia gini gepor teng ikren dan buram palat ini ikran na bang ikren ken mau kini ikra gimne gi badan buram kini ikra gi dai gi shillong to kiba sha ka slap ka air kiba la kani go ni gamne go di ga jing sha ga nong ifi kani la dan batip chata shkhmat ba usai nang ne na ka khra nga tharai bon kin jingru na mar balai ba kami na ka jaka ka sa gejat wala iklat ni kata hendak Jisu ulat pet segini gi krawang pendap deka magini gi krado ban slai ngakhwang anong fi fitem nam gini gi kra gi thau you know gini gi kra gi thau ye gi jing em jongi gi thau yanga yangi gi brio gi beshakriu play menta wala sngow don buram wala yung ami na kayeng ba don buram mo play penan kami nga em ngi dai gi krasat gejat ngi dai gi bam don ni em ngali le ngam dai setiaban yang nang ni ngadai ba pop ngadai ba ya jing em ga bam long ngadai ba la klumara ga jing em ngadai bam dai ba nyau pen yang ada gi ba bon ngadai hok ban sha nyau pen ngum ta na mangala ya ga jing em ga bam long bat ngadai kra u bam dan jing mat hendrai u play ula pet shaki kra ki ba jaburam ban penlat ya ke buram lani ban penlat ya ke Jinglehrain hagani ke jing khawai naki kra ki ba jaburam ban pen pau ke buram ke jao ngas ngeltenat pelat ya kata ublay legit kumyangi ki ba dai ki kra sat kejat ki bam dan jingmat bat ulajit kumyangi ya ka ban pendap dakani ke hado bagan de shlai kata ka dai ke bangakwangan keren Jisu numle khamba lada kani ke ke khlem dap agini ki kra kerana figi berkuat ban syakri ublay nang ni syakmat syangan itu figi wai ka ba ublay kuran syanga dagi post nam la slamba manla ka bakut jong December ha ka live hui terik min miet ha ki snam ki ba menshua ngashi itu figi ne khnang ba pinyo jing syanga ken mau mentang ni bangayang kadan ka wai ka snam banga syat le kum ni manla ka por manla bakut snam haga live wetrik jong December ngaju Jowai min miet kat tu kat ni por ban wat ika khmat jong blay tang ban shu sngongo yu try na mal bawlale bahabro si snam but shwai ga bangan jam shu snam o batumai haga live wetrik min miet ngaju klino blay ngaju ang try ayu me mani nga bangan le mentau snam pitip kat bangan ang syong ta ngam ken mau snam ayu tang bala kham slam kawan ga khtian nga ka baong lada ka day ya mem tau snam ba menyo ga kamba aga jingem bat banga ngala ban penan kami me ta ka surga ba wan no blay lada ka day ya mem ba men long ka kamba ka jing plat ga brio na ga jing ja buram she ga buram u blay wang men hap ban pendap yau kra jong me da ka hado ban shlai marsen ong tanga sngot ho fitip ka ga bible ka tell you know ngam dan poren pen ifi ki khat ke lanang bible na maladangan pen ikan slam henry ka haga bible ka tell ya ka ktien ko jong blay na pipuli na ka bible pinlap ka barabor ka kren ka ktien blay fimtip nadu basdang ka kitab Genesis na pipuli nang meningkong ka baar ka ini ki ktien ka perthai ka lang ka basuda bat ka baklemdur mensi makhut jong blay uki halor ka fimtip blay la ban ki shano mensi makhut jong blay juki shawaipat uki tang halor ka fitip ka ka tell you know ka tell ya ka ktien ka jong blay
lada pikwa bau blay un penki yo mensi makhoi haka jing ke jong fi pi hap bandap da kaniga ke dai ke ktien ke jong blay pikin mau hang ne ke gospel ke jong Yohanes lada pin pulia haka landong ke besan fin lap na ke khot ke beningkong ya ke tu ke pungsum ke jong haka bedana pa ke baranda jong Solomon apa ke tu ke khedap lang berat ke tu ke Bethesda ke bamut ke ying jong ke jing isnai pikin mau hang tu ke pentia ke bapang ke ko ke bamatla ke Bible kong ke dan ke pool ke dan ke pung hang tu ke he bat ke Bible kong u angel na penang ujupen ki ke tu ke bat habadan ununu bala ban ringko akapor ba u angel upen ki ke tu ke uta unyo jingpen kia na kano jingpang bat hakapor ba ke tu ke kam ki sho lada ringko ro ke kamba kan ja fitip ke tu ke tau ke ktien ke jong play hakapor ba play upen ki da minse me khoi ye ke ktien ke jong play nga kwa ke ta por pin kongo na ma dai ke ta ka ban pen long ke kamba ke yeng jong pi ke kham jeleu nga kwa pin snga ba u jisu wang ye ni nong trai haba ka wan gam nan sho wang pen dap ini ki kra de ki kra ka tau ye ke jingem jingi bat ka ke tau ye ke ktien ke khoi ke jong play but about Jisu ang pendap de ngani tu ifika mamot baki brio ke bau blay umot ban pendan kam unum pendan kam ikina mar baki dege hiar petang na ka balang ke babiang hiar petang na ka yeng ke babiang hiar petang na ka jinglong jingim ke babiang pendan kam ka ta nongrem u pendan kam ha ke brio ki baka ktien ke jong blay kada shlay ke jingim jongki lada pimju pule Bible lada pimju dan ke ktien ke jong blay pim tebe ye ke ne ke ktien ke jong blay ken ma ke ne ke ktien ke jong blay ke balang ke ke pen khoi ke pen long ke kamba ke jingim ke jingi but about Jisu mon ban le ni ke kamba ban pelat ni ke yeng ke Jinglehrain u dan kam ke kra but ban pelat ke ni ke sngi ye ke pertai jingi na ke Jinglehrain ban pelat ke yeng ke sam na ke Jinglehrain ban pelat na ke ni ke jingpang ni ke virus ke bajaga ni ke pertai mla da ke we ke lenti dan kam ke kra ki ba dap da ke ni ke ke ba kinjam kabalang ke ktien ke jong play nga kherpat ifi men age sngi wat let yat lat na kene ke nongrem nama ngayo i kene ke sngi dan ke brio ki ba sedang man kren ktien ke jong play ki ba ya kene ke Bible mjupule dan ke brio ki ba ngayo i ki ba ya kene ktien ke jong play msngotenat ban kren ro ngi kham sngotenat ban kren ke politics hayeng ya brio ngi kham sngotenat ban kren ke politics ya kene ke virus hayeng ngi kham sngotenat ban update ele de ki ke ba kin cha partai bat nang ta de ngi yang na ke jing sang bat ngi sedang man kren tin ke jong play u play unum sai nang ta fitim nem na ke jaka ka badap da politics kana mi ke kamba na ke jaka ka badap da virus kana mi ke kamba na ke jaka ka badap da ke belong negative kana mi ke kamba na ka jaka ka badap da ka ke belong ke ktien ke jong play dai tang nang ta u play ula ban pelong ke kamba ai ngu you play pipuli nang ne ke ktien ke jong play ko ang ini ke ktien snga ba ngan peni finga da trang ke ne bagan kren na pedeng jong fi u Jisu ang yakini ki nong trai pendap yakini ki kra de ki ndan pe phang ndan mesngot ho hadu mentau play wat yaki brio ki badap da ka ege wala pendap ila dia da ka commentary wala pendap ila dia ki theology ki prepare nga kwa pendap da ka ne ka ktien jong play ka balong pure milk ka badeka dut ka ba snor ka ba diamond sim pendap ila dia ka ta pinyo i haba ki brio ki dana prang jing e play un say na fi ya ka balong ka jingir khu unum say nang noro unum say na ka kraga batli fimtip wabso Paul wang ngingi lang ki kiu kundao ya ki bo play la tap ya ka jingin show ang ta baka jing kraw e ka bor ka num lang nangi handay ka lang no try baday na ka daw kan maungi de ki kiu kundao ngi de ki kra ki batang suba kalang ila pat handay play la jet ya ki ba kumangi ya ka ban pendap da ka ni ka ka balang ka ktien ka jong play bat ngas ngau Burom me gani bangan ong ifi ga ni ka por sha score ga ni ka ktien nga khwa nga na kren ni ga ni ka por shabar nang ne mdan kamba kabalong shisha ngayo iya gini kisngi ki brio ki wat shibon palat iya ki jing Jowai ngay idan ki brio ki bawan wat yang hang taya baka play gini ki counseling center
But kikwa bangan bokti bangan Jowai hoy ay ngo ublay bapiwan. Kublay shibon bapiwan mga invite ifila da fikwa banwan pilapinwan. Man laga Monday baga Wednesday nga don ang Thai Counseling Center hamaukar ngayo ikum ba arpo laipo ngot kibriwan chisngi. Hari ka ega mga kwa ngan ong ifia kini kapor kaday man iway pa iway bawan ngam jusange ban ay kaktiyan ka jong blay. Ngam ong mo blay pen pawa nga kum tayo fi mo blay u ay fi kum ta mo pin salong kum ta bat ba don ba ikso ju pi bale kum ta ngam ong ngan pen i ki na kini kaktiyan ka jong blay nama day tang kani kabanwan ra iga kamba aga jing im jong kibriyo. But ngayon imen tagi priyo ki muwadi ka ktiyan ka jong blay ki wadi ki dak kishin. Ngayon iki priyo men tagi wadi ka waypan u jisu numle kamba shabar na kanigom ka tawi ka ktiyan ka jong blay. Tim ngan puli fi naga Bible si bayo don preng jong fi tim naga tagadaw ngan da puli fi naga shiti shiki Ephesus kalanong ka besan ngap ngan puli fi naga khot ka ba arpun riu habaw blay kurani ngi ktiyan wang ba uni open khot ya ka habala sat ya ka naga jing sat ka daga ktiyan tim ba ka ka naga ktiyan jong blay. But nga khwa nong fi uminsi makhod uki halor ka kabamon uki alor ka ktian ka hapo ka to pungso ma Bethesda hangtai hapo ka baranda ka jong Solomon ngani thu pi ka dei ka don ka man pun ki na pneng kam dei ka ktian ka ba khlem jing pun ki ka dei ka ktian ka ba pun ki but u jisu habuang yakini ki nong trai pendap da ka ado ba kan shlei aingo you blay ado ba kan shlei debat bahai tai point mdei bu sa khrdong yum Bashutip malu malai ke sam ka ba arpulai mdei kumta nan gibre bashutip malu malai ke sam arpulai gospel Yohanes nong balai de khat ba khat riu tip iway arteli de khat ba bisdang ke ban le ai shi gibre ngakwa nganong fi mdei ke ba sa khrdong hado ba kan shlei ublay wat gibre ke ba don ghtien ke job play do ba kan shlei namal dei na ghtien ke job play ba un sai nagitu ki kra ki ba dap na ghtien manwan ra ke kamba. But people in the Bible, tin ke jong play gong ndala dep. Aingo u play gini nong tray. Ngadwai bo play un play fi gini jing shai. Aingo u play nam tagi nong tray. Ngan ong biang sisen aingo u play bakidon kum gini nong tray. Ki ba khle jong ki ka thlin re ka donut jong ki ka ko ngo u play. Mentangi dan ke briu ki ba khle ka dap daki aka ka donut jong ki ka de ka bele persha play. But view i hang ta ka spoiled ke kamba baro. Jisu ang pendap daga manadai badan mangi hang tong in jin dala ang. Try kim dan kam ki dan kam wan. Handrem dan wairu banut keren namar ka Mary ka batip yo Jisu. Kala dep ajing kai ka ang kat kabau ang pinle. Bat kita ko ngu shisha. Wa pendap daga iya ka ni kra. Bat kilay tong man pendap hadon riyo tuligi kra kam dai ka besok. Kala arne laiman ungam way. Bat ngani tu ipi ki hap ani tre shitam. Bani pendap bapindap daga ktian ke jong blay kam dei ke kam ka bapi shimit ka dei ke bapin hap an yai pendap bat ngam dan po bangan kren ke tan re nga shikwa bangan ong fiang ni ngan poi ye shak ka point ka kham dan kam fi yo i hang ne nda habau Jisu u ong nda kila dap nda kila pendap ye ki kra hado banda shlai daga ni ko puli ne ga khat ka bafra Jisu ong kam ne anda kumta ula ong haki to tong menta to ru show nong sanshar ke jing kawai te ki shakri ki la walam meka wale kirke ngakwa finda yo ne nga aingu palat yo blay nam tagini ki nong tray bandala pendap daga kim sotho kamut ayu gani namar nadu menengi ya abet bangidan kamwan ndrai me pa pendap daga Banle kum nom sotho tang baka jing ong jong Mary ki haban ko ngo nga khwa nga fi ka kamba kam jaba fi sotho ka kamba ka jaba fi ngat wale yabno fi sotho ngat ye ga baka ktin jong blay ka ong ka ta ga de kamba ka jingat kam dai hado ba fi sotho ka jingat ka dai ba fi ko ngo ye ka ktin ka jong blay pi pulin ang ne kini ki nong try hang ne ki le kum no Pipulin ang ni ktian ke jong blay kong wang tong menta pengen na penifi wang tong menta ra shatay siya ka jing kawai
ngasat kerani gini berbor mentah kesingan penpau biang fi. Banda don mangahang ni ngatarai walu jisurun shem problem. Namar kadai ke Jinglehrain bandra daka syarai syakmat badan giriu don Burom kiba don kamuan bangara daka Hendrayu jisu abu angi ni nong tray tong yakatum ra syatai nas ngongu yu blay bau ni kini ginong try kidai ki bako ngu shisha yu Jesus Christ ki nuot bantong lesi ladanga ngatong ngasay ongi ki parlok ladanga ngatong ngan lej akendong ngan pechua la ka saw ne em laningan mat kendian ngan jilia kendian ka tiang wan ne em ladang ale kumta kan spoil ke kamba nama ke kamba kam juja kumta bapida mat bapida yoi bapida snoto ke kamba ke ja bapinut banget ngaling ong menadon mangangan ong yo jisu tong shwa mame ya mame nakman tingin sabut mangin din kan ngon pleng jong fi fi perkhat banong try bale memle ke kamba bale memle kamba ke mau play umle kamba sho la dep le ukwa yanga be de fi bangin ko ngo ban nuot ban nget ye ke tien ke jong play hado mata ke singem junut ban nget ye ke tien ke jong play ai ngo yo play nam tang ni nong try bagi klem ong kumnuru kila nuot ban tong nganut banong paramaki kadon ke jingknyo namar banai ra daga sa jaka ka badan kam yakawan bat haga jo ka poro ka jaka jingi tho song kurem kadai ki pat ba ki bon kiriu don Burom shakhmat ki bon banai ra daga haga jaka kawan kadai ke be henrai ki kongo ye ke ktien ko jong jisu shisen ong jisu ang tong ki tong bat haba ki ra kilet bat ka bible ka ong singap ha ndakila walam ang Bible nganut benang ang kapor bagi te hapo jong ke kuri bada bagi sedang ke bansam nganut benang day hakata kapor bagi nut ban te baka ke kelawan kanu ka bawan no blay ngani tu ifik ano mirengkat bat ka bale ubrio namar ndahaba unang sensyar jong ke jingkawai uyoi singap ha uyoi bagani ka wan lawan ra tip nang no kalong mano ba penong tip hanay gini nong try kitip u jisu klemon pau syakman klemi tu nong ngale mga fimi imintang de jagi kamba ngilet mangina khman yong ngale mga shon sa TV ra sa ka peni sa ka kamera gibriu ngakwang ani TV jisu mlem tau shong sedin ngani tu ifig ni nong try kila tip ong ka Bible nang no kalong ndray uni unong sensya jing jing khawai ulamat ikata ko bala pelong wan tip nang no kalong ndray kita gi nong try kila tip nang no kalong utaw nong sensya jing khawai ula khat yo nong let kurim ong ha brio bro ujubo akhmat igawan ga babahanin kong onda kumta anda kila di bahasa ga ba khamsniu mepat melatingka igawan ga babaha adu menta sanga nong ifi lada finut ban nget yo blay lada finut ban kongu ye ktien ke jong blay lada ka jingim jong fi ka dap da ktien ke jong blay u blay ula ban le kamba nangta wat haga bakum kanu kanong rim ngala jituai ke brio ke pang jur kat nungut ke brio ke yo cancer ke badana preng ke jingpang ka bamla syo bat nda habakilet sipok ki hospital ke jing sumar ngat shua bakin let ngat ju ai ke ktien ke jong blay man ka por let shi let ai ke ktien bat kitu ke papang ke ktien u blay ka ladap apo jonki fimtip banda bakirong apo ka jakaban operate iki haga jakabakin poy shi ka jakaka balong unconscious handre ke ktien jong blay ka ladap ka download jonki kan penlong ke kamba iki kinyo ipen ban bo jisu un le kamba nak ktien ka bakila yo ka operation ka long success ka jingpang kan kia kin light ba kinyo i ka Burom ka jong blay balay namal ka jing im jong ki ka dap na ka ktien ka jong blay ngayo i gini sngi ki brio ki babon pa kim ju ai ka ktien ka jong blay shi ki nong pang bon sien ngi ai ka prophecy jingi bon sien ngi ai ka jing batai jingi bon sien ngi ai ka jing pen pau jingi bon sien ngi ai da ka ngi ai da ka pnyang ngi ai da ka jat ba ka jat ngakwa ngan ong ni fia ka ni ka por ka bangi don kam ta sngi ka dai ban ai ki brio ka dap da ka ktien ka jong blay
Kini kisngi kiba soitanu nyele ya kaban weng daki kamba kiba hajar jaj ya kaban weng ya kitien ke jong blay na ke jing em ke jong kibriu ngatuai ba menta kisngi ngakren ngene bala na pikwa ba pin light na ke Jinglehrain ba pin yo I bo blay un pen pau la ke jong ke Burom ha ke jing em jong pi ba ke yeng jong pi pendap ya la ke jong ke jing em da ke kitien ke jong blay naman nang tau blay un penlong ya ke kamba ndan lenti da ke waipat mjudan lenti da kawaipat ngayo ina ni ka Bible ba mdan lat da kawaipat but haba pikongo ikaktin ka jong bless nga ba da pikongo ikaktin breo pino iki kambagin jan da ki jano tang sipor Henry da pikongo ikaktin ka jong blay kan mau kaktin ka kamba ka ba jada ka ba pikongo ikaktin ka jong blay u blay de ba penan Burom la ka jong kaktin hakli ikakitang baro ong sam ka ba shispa lai pokundai nga duai men ta sngi bo blay un kur khuy fi fimtip bo blay kuran ni kaktin nga sai sngot nat igani ka sam barobor kani kaktin ka bo blay kuran hangni hagani ka sam snap nga na puli fi na gani kaktin ka jong trai ka sam ka ba shispa lai pupra ka de khat ka ba ar ngan pudi wang kum neu debit ngan money dem shaga temple ka ba khot jome ngan aingu ige kiteng ka jome namar ka jingle is an a jome but namar ka jing shisha jome naba mela pen kraw ya laga kitien hakli ya laga kiteng baro kit mau play adu mentag sngi unum sha ba briu ni Burom unum sha ba ka balang ka ni Burom unum sha ba ka kiteng jong no ka ni Burom unum sha ba ka umpniang ka ni Burom unum sha ba ka wepa ka ni Burom u play un kentiu ya laga jong ka kitien hakli ya ke kerteng baro hare pipulira ke sam ke besispa nyau ke khat ke bar phau kang upha shuwa ya la ke ktien but ule kumno ang ke Bible upen kia iki upelat ru iki na ke jingpen junki pipulira ke Bible ndau jisu wan jeni ke pertai ule ni light lagi kam u hikai u ya lap shuwa ke ktien ke jong play ba ke jingpen kia kawan adin ngakwang along in piang ni ke por wat lekin ria na ke tangan nong rem ke jong jisu kres u jisu omong ngayo I pikumta pilong kumta dan ba extra pikumta dan ba Thailand pikumta omong kumta jisu u jisu habaki wan ke briu u hikai ki ke ktien ke jong play uhikai uyalap balupin kia badai na kita kadau ke kamba kabau jisu le hangne haka yeng shangkurim hangne kana Galilea fiyo iba wat utu trai jong ke jing khawai u ongi gitu ki nong trai nama ba umtim manubale ni ke kamba umtim ba kela naka ke kelawan u ongi ye gitu ki nong trai wang u khat yo trai jong ke jing yo tu nong shangkurim wang ki brio bro ki bo ning kong ke wan ke ba begini di shuai kita hadian ndala kham slam usasay ka ba kham sniu me pat me tingkay ka ba bahado menta nga khwanga nang ifi ka daw baro ka day ba pidipin tip igni ka way ka kamba ka ba wan shishano blay bat nagaktin ka jong blay katam banya baro kanong halor banya baro bat kande ka ba kraw banya baro kanum yaringkat bat gitu ki ba kinja pertai ka wan ba kinja pertai kanum yaringkat bat kani ka wan no blay ka ba jada ka kamba no jisu ba naga jingko ngo jong ki briu ki ba long simple bat nagi kra ki bam dan ba khen ko ki andre ki ba dap naga ktin ka jong blay ka kamba ka ba jana ka ta ka nongrim kan kraw ba ni ki waypat ha gani ka pertai ka ta kan ki ka nongrim ka ba khwangan ong ifi gani ka par la kwa bo blay pi kani ka long yeng hang ni kala day ban Burom kani ka long yeng hang ni kala day ban poi shi ka Jinglehrain hendrai namar ba ka khat yo jisu bat namar ba u jisu dan la ka por ban le ka kamba bat haba ka American ban up ka por jo bat haba don ka brio ka banang ban nget yo jisu bat kabala ban yarap ban hikai gitu ki brio bat haba ka yo yegi nong trai ki ba kongo bat eki kragi ba shleide ga hakmat jong blay mdan ga ba kala day ban poi shi ga Jinglehrain gani ga yeng kala day ban sa jingkan mau ba gani ga yeng ga day ga bam dap wan ndrai menta ga sngi kani ga yeng mdai tang ba ka yo Burom kani ga yeng kala don record hangani ga Bible namar hang neru u jisu ula pen pau ya laga jong ka Burom bat ka Bible ka kren shai gini gitien ka ong ki senran jong u kila ngai hau kade ka kamba ka baningkong bat day na kita daw naman kade ka baningkong u blay u snotanat palat ya ka ban ai gini ka kitien ba ma fi meta ka sni Philippines snoto naman kade ka kamba ka baningkong kade ka badan jingmot shibon
Ngatwai pamentay ke sngi. Lada fidan na ke jaka ka bapim dan Jinglehrain. Pila poy ke jaka ka bapim sa le ran. Ngakwa nganong if you walit klet ban kot yo Jisu. Bat ka baar walit klet ban tip bau Jisu udat na ke jong ke por. Up ye ke por ke jong play. Wat kerke, wat ki jingmot, wat tau lenti daladi. Walit le da kumoy pan. U Jisu nda wan udan na ke jong ke lenti. But haba wan na ke por ke jong o. U kwa ye ki kra ki badap de ke Kaba mut ki brio ki badap de ke ketien ke jong play. Ai ke yeng jong figan de ke buram ke ketien ke jong play. Ai ke jinge seng jong figan de ke brio ki buram ke ketien ke jong play. Mde ki tu ki bang kren ar pominit. Pedua ino nang tak kerke ngakwa ngan ong if ai hado bakan slay ke ketien ke jong play. Puli hado baka Bible kan slay ke dot note jong fi. Meditate ke ketien ke jong play do baka jingmut jong figan slay ke ketien ke jong play. Naka jingem jong fi. Play un say ke kamba. Mensi makho jong play unom ki alor jong ka balang ka niap maka keteng brio au nunu u pastor no nunu nongilap mensi jong play ki tang alor ka ka pamot bau mensi jong play ki tang alor ka ketien ka jong play bat ki brio ki balang kom ki kra ki badan ka ketien ka jong play un tong naki ia ka ban pelat ia ka Jinglehrain ban le ka kamba ha ki brio ka badan kame ka kamba ngatwai men tagi sngi bo play un le kamba ha ka jing ka jong fi dagan ke Jinglehrain ngakwa bapin yai up baru play pendap ye ke dot note jong fi ke ketien ke jong play puli meditate penlet jingmot ye ke ne ke bangakren ai ke ne ke ketien ke jong play ke bangakren menta kanyalam fi bapin da penon buram yu Jesus Christ but kani ke kamba ka bole kanum de ke penon buram yangi handai ke ke penon buram yu Jesus bagi brio kenyo nget bau Jesus udang hadu mata kesengi kata ke bangakwa ngayo I ha ke jing yo I jonga kat manganang keren nang ni ngayo idan apreng jongfi pipai haga jaka baka ram ka sha kala tap ye ka yeng jongfi bat pila pai ka jaka ka bapin sa le ran pim tip bala da pin ko ngu igni ka ktien menta ka singi blay un le kamba ye ka yeng jongfi dan apreng jongfi hang ni pila let keleng man wat jing rap ye ka jing pen kia ne pi klem yo I nga khwangan ong fi snap ini ka ktien ka jong trai pendap ila dire ka ktien ka jong blay ngan duai fi ka ni ka por u blay un jubab ye ka jing don kam dan apreng jong fi pila duai ye ka jing don kam jong pi ki bubun andre pi klem yo I pim tip u Jisu yap ala ka ding fna ula mi pat na ka jing tap hadu menta ka sing udang udang kwa ban le kamba andre kambon sien yo ban le kamba namar ka thli ka dono jopi kam sim dan nga kwa menta ka sing pin pendap ila di da ka ktien ka jong trai tengini duai lang bat nga gini ka por ngada duai menta ka sing bo play un pelong ka kamba na ka jing jonga nga kwa ba gani ka bang kren kan mi ka ktien jong play na nga shifi but ai bagani ka bo play un le menta ka sing ka dai ban pen kelawan ye ko ka bamon ban pen kela ye gitu ki jingja buram jong fi shaga buram ko jong play ban pen kela ye gitu ki jingdo Jinglehrain shaga Jinglehrain ban pen kela lot ye gitu ki jing le ran jong fi shaga Jinglehrain but shaga jingjob ko jong trai tangini tuai menta ka singi bat ngakwa pin ai tilot ila di show trai longum kini ki no trai ben trai kat ka ba me ongan ko ngo wat la daga jingmut jonga kam sngal tho ndrei trai haba me ong ngan le ba pinyo I play un le ka kamba ngan duai ba ki tu ki bedan kam ke jing duai ngas sngal tho yo min sim jong play dan na kini ka por kat mangan kren ngakwa ba pinang ban pai show play ha ka por bo play kren fi hagini ka por ngakwa fin duai lang bat nga la fi don kam ki kamba ngan duai play un pen fi un polite fi bat un pen kala ye ga yeng jong fi na ga jing cha buram shaga buram jong play naga Jinglehrain shaga buram ka jong play tangini tuai lang hagini ka por ku try nga yang nang ni play aga jing dar kat ka jong men sim ko nga tip ken try a play jong adon ki brio hagini ka por kat manganang kren ki bedan aga jaka aga situation ken try kabakila jan poi shaga jaka ka bakutlat shaga jingdo Jinglehrain shaga jaka kabala klumar ke try kipala pai ke jaka ka kutlat bat ke jing cha buram ke Jinglehrain kala janja haga yeng jongki ndrei try menta ke sngi me kren ye ki dengan ke ktien ai ku paki nong ki kra ki ba tap dengan ke ktien ke jame ke try bat kat ku me kren ye ki nong try a play ngaru nge yang nang ni bat kren shiki bagi dai bat nget ken try bat kat panganang kren nang ni a play jonga wat la ka yeng jongki kala dai ban cha buram
try mentah ke sengi men pen pai ki syaga buram pen kelai ya kini ke jing jak buram syaga buram ken try pen kelai nak kini ke jing pang syaga jing kia ken try pen kelai nak kita ke jing dap ram syaga jing ker khu ke jame pen kelai ki nak kita ke jing pang nak kita ke jing krau nak kita ke jing do baro syaga jing ker men pen kelai lot iki aka syaga buram ken try Jisu ai bagani ke yang mentah ke sengi kini ke brio ke bayo ngau kini ke ketien kinda penan buram ke keteng ke jame bat kinda nget jame pemedang tray dum mentah ke sengi ngayu ikan tray bedan ke brio ke bayo jing pen kia agani ke por ngayu idan preng jong ki ko pa ki bedan ke jaka ka bakim tip show ke kam ke jam ke tray ke kta ke kamai ke ji ki bala kot lat bagi bam dan lanti show ai ko tray mentah ke sengi kinom khuslai kin pen tip hame bat ablay jonga kin pendap ila dia de kini ke ketien ke jame bat kin ko ngo ke ketien ke jame men pen kala na ke jing duk jing ke do na ke khanglat na ke khang lenti syaga jing ke khu ba syaga lenti ba jong ke jing ke khu ke jame ha ke jing em ke jong ki try na ailet shame ke buram ngada nget ken try bagani ke bang keren men ke sengi kandan ai ke kra ko benca bat nga kmi lenti ba men yo buram na ke bang keren ha ke kerteng ke don bortam ke jong try jing e chi sungi duai amen bat amen Belayan kerkhui fi ni kepal syashkor. Belayan keren ni ketin nama ngakwa nganyo ifi. Bapinum perkhat ila dia bapila poi ha kutlat. Andai ha bapio sngo ni kubar. Bapina man ngai ikap pentri kami ni nongrem. Belayan le kamba ke ching im chongfi. Kawai ke bang akwa an ong biang sesien. Subscribe ye ni ke channel. Kanong ke jing mentoi fi nganyo iru bafi don ke jing angnot banyo sngawi kamala ke Sunday kawai ke bang kwa ngan ong ru fi yai ngap bonsen ye ni ke jing kren kanong ke jing shy fi but sakawai de ke bangan kerpat fi ni ke por ke dai fila fin ai ki comments jong fi ke sngotonat la fi yo jing ker khu u play on ker khu ye ke yeng sam ba de ke jing em jong fi ko play shibon long bala kerkui ka keteng ka jong try nget chisha fla long bless ba fio sngo ka ktien ka jong try ba ngare nget ru ba fin la ban pentri kam yak e ga ba fio sngo na ka ktien ka jong try la reflon kam ka no prayer request ni ka no jon kam fla ban phone hai to ki number ki ba pa ki screen ki jong fi nget u bleu don record ba fio bleu na kerkui ka jing em ka jong fi tat an dang ni sham biang pat akwai pat ka Sunday ko bleu shipon u bleu kerkui fi